Ha ka 17 tarik mynta u bnai, ka North East Students Organization ka la pynlong ïa ka jingïalang ha ka thaiñ Shatei Lammieh Ngibaroh kawei ban pynpaw ïa ki mat jingdawa jong ka na ka sorkar. Ha Shillong ïa kane ka jingïalang la pynlong hajan u Motkiang Nangbah, hajan Civil Hospital Shillong. Bad ki seng kiba la wan ïashim bynta lang ha kane ka jingïalang ki kynthup ïa ka KSU, ka HNYF, ka RBYF, ka FKJGP, ka JSU bad kiwei kiwei. Ki mat jingdawa kiba ka NESO ka la buh ha khmat ka sorkar ki kynthup ïa ka jingpyntreikam noh ïa ka ILP ha ka thaiñ Shatei Lammieh Ngibaroh kawei, ban pynbeit noh ïa u pud u sam hapdeng ki jylla, ban pynthymmai ïa ka policy pule puthi jong ka thaiñ Shatei Lammieh Ngi, ban pynbun ïa ki skul bah, ki medical college, ki engineering college bad kiwei kiwei de ki jaka pule, ban rat dyngkhong ïa ka jingbym ïoh kam ïoh jam jong ki samla ka thaiñ bad kiwei kiwei de. 1947, ha ka por ba ka don ka partition hapdeng ka India bad ka Pakistan, da ki hajar, da ki phew hajar ngut la pynrung ïa ki dkhar napoh Bangladesh hangtei hapoh jylla Tripura. Kaba ngi tip mynta ba ka jylla Tripura ki rit paid, ki trai ri trai muluk la long ki rit paid. Ha u snem 1952, ka sorkar India ka la pyntreikam ïa kata ka aiñ ek jakor, ka AFSPA, hangne hapoh ka thaiñ Shatei Lammieh Ngi hi baroh kawei, ka ban thombor ïa kata ka jingïaleh pyrshah jong ki riewlum, ban ïaleh pyrshah ïa kata ka sorkar India, ba kim kwah ba ka sorkar India kan wan ban leh donbor ïa ki. 1966, ka sorkar India ka la ther bom pyrshah ïa kawei ka jaka hapoh shatañ Shatei Lammieh Ngi, kata ka Mizoram, kaba ong ka Mizo Hills ha kito ki por, kam pat ïoh la ka jong ka jylla. Ka la ther bom ha ka 5 tarik u March 1966, lyngba ka Air Force jong ka sorkar India. Kam pat ju don kano kano ka ri kaban ther bom ïa ki briew la ka jong ka ri. Lada kim kheiñ, lada ki kheiñ ba ki dei la ka juh ka ri, ka juh ki briew, balei hap ban pynther bom na kawei ka por sha kawei pat? Ka sorkar India na kawei ka por sha kawei pat, naduh ki por ba mynshuwa, ki don ki report kiba pyni ba ka sorkar India ka kwah ban pynmadan ïa kine ki lum ki jong ngi, kaba mut ban pynlong rit paid ïa kine ki trai ri trai muluk, ba ka ri India baroh kawei kan long lang salonsar beit baroh kawei. Kam don kita ki riewlum ne kita ki trai ri trai muluk kiban ïa dawa, kiban ïa hla, kiban ïa pan ïa kane ïa katai. Kata dei ka jingthmu jong sorkar India kaba kwah ban pynmadan lut ïa baroh khoit ïa kiei kiei. Hynrei ngi kum ka jaitbynriew, kaba kane ka ri jong ngi ba la ai da U Blei nongbuh nongthaw, ngi hap ban ïeng ban ïaleh ban ïada na kawei ka por sha kawei pat. Lada ngim ïoh ïa jingdawa mynta, ki longdien ki mandien ki dei ban ïa mih na kawei ka por sha kawei pat ban dawa, ban pyneh daw, ban pyneh rngiew la ka jong ka jaitbynriew, ba ngim dei ban long ki rit paid ha la ka jong ka ri. Pyrkhat pyrdaiñ jong ki nongwei nangthie na ine na ri Rithor kin pyrshang ban ïuhraid ïa ka hok ka jong ngi. Hynrei ha kum kane ka por nga sngewbha ban ong, kane ka sur jong ba bun balang jong ki trai ri muluk kan ïai pynsawa, kan ïai klang bad ngin ïai kang na bynta ka hok ka jong ngi ban pynsngew sorkar India ba ka dei ban burom bad ka dei ban ithuh ïa ngi kum trai ri muluk ban ai ka jingïada ka pura. Hynrei lymda ka dei mynta nga sngewbha ban ong, ka dei ban pynbna ba rai hi ma phi kum ki trai ri muluk. Ngi don ïa la ka hok ban rai ban ïada ïa la jong ka khyndew ka shyiap ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha kine ki khyndiat sngi, ha shuwa ban poi ka 15 tarik jong mynta u bnai, haba nga ïaid ha kiwei pat meeting sha kiwei pat district, nga ïohi ki her ki lama lai rong ha man la ki tnum ïing. Nga leit ha kawei ka jaka nga ïohi wat ka semblang la sih da ka lama lai rong. Kaei ba nga kwah ban ong kane kumne khyllipmat ka long, ngim shym la ong ngi pyrshah ïa kata ka sorkar India. Hynrei ka jingkylli ha mynta ka sngi ka long, hato ka sorkar India ka ithuh mo ïa ngi kum trai ri trai muluk? Ka la pdiang mo ïa kita ki mat jingdawa jong ngi kum trai ri trai muluk? Kane kan nga kwah ban ong, ka rukom pyrkhat pyrdaiñ kan ïai bteng haduh mynta ban thombor ïa ka hok ka jong ngi. Ngi donkam ïa kata ka kyntien indigenous kaba dei ban rung hapoh ka riti synshar jong ka ri India, khnang ba ngin skhem kata ka jinglong trai jong ngi ha ba bun ki bynta ha ka jaka kaba ngi la hap sohpet. Te mynta lada ngi ïakren pat ïa ki aiñ kiban ïada ïa ngi kum ki rit paid, hooid, na ka liang i Bah Donald i la pule shibun ki jingdawa jong ka NESO ba la buh ha khmat ka sorkar India ïa kaba kam shym pat treikam haduh mynta ruh. 2014 ka sorkar India ka la shna ïa kata kaba ong ka Act East lane ka Look East Policy. Kata la shu kut tang ha ka ktien. La por ba shna ïa ka policy la ong ba kan dei kawei ka kad khaïi pateng kaban connect ïa ka North East bad ki South Asian countries lane ki ri hapoh ka dewbah shathie jong ka dewbah Asia. Hynrei haduh mynta kam shym don kano kano ka sienjam kaba ka sorkar India kan shim ban pynurlong ïa kata, ïa kaban plie ïa ki lad ïoh kam ïoh jam, ba kan plie ïa ka ïoh ka kot jong ka jylla North East baroh kawei. Kam shym la shim kano kano ka sienjam ruh ban pynurlong ïa kata. Kata ngi ong ka dei kata ba ong ha ka ktien phareng ka appeasement policy lane ka policy kaban shu pynsngewbha tang da ki ktien, ym da ki kam. Kata ka dei kaba ka leh ka sorkar India ïa ngi North East bad ïa ka jylla Meghalaya haduh kine ki sngi. Lada ngi ïakren ïa ki aiñ kiba ngi dawa kum ki seng bhalang naduh 2013 bad shuwa kata ruh kum ka ILP. La bun ki meeting ki ILP, la phi ong ha Secretariat, la ngi ong ha ka Assembly resolution jong ka Meghalaya, la ngi ong ka jingleit jong ngi ki seng bhalang sha Delhi, ngi la ïakren ïa ka ILP. Hynrei ngan ong ha phi kum ki para dkhot jong ki seng bhalang, kum ki nongïalam seng bhalang, ha ka jingïakren kaba khatduh kaba nga ïoh lad ban ïakren bad ki Home Ministry, nga kylli kaei ka status jong ka jingpyntreikam ïa ka ILP ïa Meghalaya. Ka jubab kaba shai hi ka long ba ka jwat bha ban ai ILP Meghalaya. Kata ka dei ka latest information kaba nga sngewdonkam ban share lang ha kane kum kane ka rynsan. Wat lada ngi i ba ha kane ka jylla ka jong ngi bad kumjuh ruh ha kane ka thaiñ Lam Mihngi la pyntreikam ïa kata ka aiñ akjakor, ka AFSPA, ïa kaba la pyntieng kyntoh koh tympan bad pynsngap jar ïa ka shyntur ban pynsawa ïa ka jingdawa, jingdonkam jong ngi kum ka jaitbynriew ha kane ka thaiñ Lam Mihngi lyngba kane ka aiñ. Ka sorkar India ka thmu ban wan ban shu pynkbum tang da ka ktang suloi bad kita ki kuli ban pynsngap jar ïa kata ka jingdawa ka jong ngi. Hynrei nga ong, kumba ka don ka jingkren ha ka ktien nongwei ba violence beget violence. Lada ma ngi kum ki samla ngi ïaid da ka lynti ba jar jar katkum kata ka riti synshar khadar, democracy in a demonstrative way. Hynrei lada phi pynbor ïa ngi ban pynsngap ïa ka shyntur ka jong ngi, ban pynkbum ïa ngi da ka ktang suloi, ngi ruh ngi ban siew kylliang ban pynphai leh biang sha phi da ka ktang suloi. Dei na kata ka daw nga kwah ban ai kane ka khubor sha ka sorkar India, kat kam pat dei ka por ba sngewbha ai noh ïa kata ka jingdonkam ka jong ngi. Namar haba ngi pan ïa kane ka jingdawa ka jong ngi, ngim pat pan shabar jong ka Indian Constitution, hynrei ngi pan hapoh jong ka Indian Constitution katkum ka riti synshar paidbah.